ktien lai wat ma. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa lai sa shisien ma. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun. Pyntrei ïa u kpa ki khun. Te ka kane ka kmie ka la hap pyntrei shitom. Kumta ha kawei ka sngi, kane ka kmie ka la ïalam ïa kine ki khun sha ka jaka kaba leit pyntrei lyngkha. Ynda la poi ha kata u lum, ha kata u maw, ka la buh ïa kita ki khun baroh arngut ha kata u jrong jrong maw. Ynda la buh ïa ki khun hapoh jrong jrong maw, kane ka longkmie ka la leit sha kata ban rep ïa kata ka lyngkha. Ynda la rep ïa kata ka lyngkha, sa shipang ïa ka sur jong uta u hep barit. Ka la, u la ong uta u hynmen, u ong, ko mei, ko mei, to kloi shuh ban ïarap ïa ine i para jong nga, ha? Ban ïarap ïa ine i para. Mynta une u maw u la sdang ban nguid ïa ine i hep. Ka ong kata ka kmie, ka ong, ko khun, to ap tang khyndiat, tang shipang nga la dep ïa kane ka lyngkha. Te une u maw u la nang nguid, u la nang nguid. U pyrta biang, ko mei, ko mei, to kloi te ban ïarap ïa ine i hep. I para jong nga, u maw u la sdang ban nguid. Te kata ka longkmie ka ong biang, ap. Te kata ka longkmie ka ong biang, ap. Sa shipang une u maw u la nguid noh ïa uta u hep. Te sa shipang kata ka la sdang ban nguid. U ong, ko mei, to ban ïarap seh ïa nga, mynta une u maw u la nguid seh ïa nga. Ka kmie ka ong, ap. Ap sa shipang ngan pyndep ïa kane ka lyngkha. Sa shipang ïa i ba uta u maw u la nguid ïa une u hep, uta u hynmen jong uta u para ruh baroh arngut. Une u maw u la nguid. Kluk. Ka sa shipang kane ka kmie. Kane ka dur ba kita ki sap jong ki da ka la. Jong ki ba ki la hun lane ki la ïoh ïa ka kat ïa ka jaka ka sendang. Ba ka buh kata ka kmie ha ka dur jong u maw. Hynrei kum ka pyrkhat ba uta u maw u la dep nguid ïa kine ki khun baroh arngut. Te mar shu dep ïa kata ka lyngkha, kane ka kmie ka la mareh brang brang, ka la mareh brang brang sha kita ki khun kaba buh uta u jong u maw. Bad ka shem ba kane ka kmie ka la dep, u jong u maw u la dep nguid ïa kine ki khun baroh arngut. Mar shu poi hangta, kane ka kmie ka don khut, ka pait don khut, ka sngewsih ba ka la duh noh ïa ki khun, ba uta u maw u la nguid ïa ki khun. Ka la sngewsih. Tangba kata ka jingsngewsih, kata ka jingbabe ka jong ka, kam ïoh shuh ïa ki khun ki kti ki jong ka. Nga kwah ban ong hangne ba ki khun ki kti ki jong phi, kat shaba ïaid kat shaba ïeng, ha ki shnong kiba pher bapher, ki ong, ha u Prah, ha u Prah. Kum deng kum nah, ba deng ba nah, ha u Prah. Ki khot ïa ki khun ki kti ki jong phi mynta, ki khot ïa phi kiba heh kiba san, ki longkmie ki longkpa, ba phin phai khmat sha kane ka symbol ka jong u Prah. Mynta kine ki khun ki kti kiba rit ki jong phi, ki dang don 8 snem, 9 snem, 10 snem. Ynda ki la pynjot kine ki khun ha kata kata kaba 25, 30 snem, ka dei ka jingpyrta naduh mynta, to mei to pa, to wan ïarap seh ïa ka lawei ka jong ngi. Lada phim wan ban ïarap, lada phim sngap ïa ka sur jong ki khyllung ki khynnah ha kane ka kynti kaba mynta, ka jingmut ha kane ka politics kan sngewbha noh ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong phi. Ha kata ka por phin sa babe, ym don mano mano ba lah ban ai ïa kata ka jingkren, ym don mano mano ba lah ban ai ïa kata ka lawei ki khun ki kti ki jong phi. Namar ba ki la shah nguid ha kata ka por jong ka pisa. To ïa kyndit kynriew, ïa donkam kynti ha kane ka kynti kaba mynta ba ngin pynkut pyndam noh ïa kane ka por jong ka pisa. Ïoh namar ba ka por ka por, ïoh ka jingkap ïa kata ka lawei ki khun ki kti, ïa ki longïing longsem kiba duk kiba kyrduh. Te ha kane ka por nga shu kwah ban ai, shu kwah ban pynsngew lane shu kwah ban pan ïa ka jingkyrshan na phi ki nongshong shnong hangne Area Krang, na phi ki nongwan sih, ki nongdie, ki nongsiew, ki nongtra, ïa phi kiba ïasngap ïa kane ka meeting. To wan ban ïakyrshan lem ïa kane ka party Prah. Ïa ba ka party ka la ibit ïa nga ban sei ïa nga kum uta u samla rangbah na kane ka thaiñ ka jong. Khnang ba lada phi ai ïa kata ka jingkyrshan ba ngin ïakhun pyrshah ïa kane ka thma bamsap, ka thma bamkhong, kaba kat shaba ïaid kat shaba ïeng, ba ka trei ba ïa kane ka bor pisa, ka bor pisa ka pynïaid, ka pynlyngngoh tang ïa ki longïing longsem kiba duk kiba kyrduh. Te hangta nga kwah ïa phi ba phin ai lang ïa kata ka kti kadiang, ka kti kamon, ha kaba dei bad ka jingpynshai shuh shuh ïa kane ka nongrim ka jong u Prah. Ha kane ka por ngi don ïa i Doctor Mabo ba kin sa shim ruh ïa kane ka bynta ha kaba in pynshai kham bha ïa ka jingïaid lynti jong ka party bad ïa ka jingïaid lynti ka jong i kumno i trei ban rung sha kane ka dewïong ka por. Tang na kane ki sien kiba record na 2023, 2025.